ki lai kyrtong. Ïa noh ka vote phin ai ka thong. Nga khot nga wer ïa phi mynta. O ïa ka bom ngin pynsawa. Na pdeng kitei ki lai kyrtong. Ïa noh ka vote phin ai ka thong. Nga khot nga wer ïa phi mynta. O ha ka bom ngin pynsawa. Ha ka nongrim ka jong i pa. Ha ka bom, ha ka bom, baroh ngin ïa ñiom. U President Rangbah jong ka United Democratic Party u Bah Metbah Lyngdoh ha ka jingïalap election na ka bynta u kyrtong ka party u Bah Eugeneson Lyngdoh ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Mawngap kaba dei ka shnong trai jong Bah Eugene, u la ong ba ka party kan ym ïadon bynta ban pynkhyllem ïa kane ka sorkar MDA kaba mynta kumba la ju jia ha ki snem kiba leit. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ki paidbah ki la ngiah ban sakhi ïa ka jingpynkhyllem sorkar kaba man la ka por namar ba ha ki snem kiba la leit noh la ïoh haduh saw ne san tylli ki sorkar hapoh ka shi samoi treikam. U Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba kim kwah ban shah kynnoh halor ka jingkynriah liang na kawei sha kawei pat bad kum ka kynhun hapoh ka RDA kin ïaid pynskhem ïa ka jingtreilang hapdeng ka UDP bad ka HSPDP. U candidate jong ngi u Ashil D Shira, kynmaw lem ïa u ki jingduwai ba un ïoh ïa ka jingjop. Nga da ïngoh bad nga da ïngoh haduh katta katta. Ngam shym poi pyrkhat sha Garo Hills ba kynsan kynsan ka lyer jong ka UDP ka la beh ka thep. Ngi la wan pyrkhat bad i Bah Rangit mynnin. Nga la hiar sha ki plain belt. Nga la kiew sha ka jaka jong ki Hajong ki Koch. Nga la kiew sha ka jaka jong ki Garo. Namar sha tip bun khleh ki jaitbynriew. La hap ban leit meeting meeting. Baroh baroh sha ka UDP. Baroh baroh sha ka UDP. U candidate ruh uba biang, uba bit bha, uba dang samla. Nga trai kajuh kata lane u lah ban shuwa katto katne snem ïa u Bah Eugene. Trei shitom bad ki ai ïa ka jingkyrshan. Ki don ki shnong ki ong ïa nga haduh 90% lane 100 ïing don 90 ïing kin ai ka jingkyrshan ïa u candidate UDP. Ym pat ju bna UDP mynno mynno la katno tylli mynta, la katno snem mynta. Ka lama jong ka UDP ka beh kylleng kylleng. Bad nga ïohi ba hangne kaei kaba Bah Ringsun la ïalam da kaba i la associate ïa lade kum u member jong ka UDP. Kam shym la bakla ha ka jingïalam jong i. Nga sngewpyrthuh ïa i Ri Rangbah Bah Mylliemngap ba la kren mynne, iba ju don bad Congress la slem bah. Mynta i la wan ban ai ka jingkyrshan. Kane keiñ ka mynsiem jong ka jinglong rangbah. Lada phi don ha kano kano ka party, mynta u samla uba dei eh ban kit bad uba lah eh ban kit, uba ngi ïohi mynta ka long dei u Bah Eugene ba phi la sei. Kum ka party ngin don ryngkat ryngkat. Ki paidbah ki dang ngiah ïa ki sorkar kiba hap kiba thaw, kiba hap kiba thaw, kiba hap kiba thaw man ka taïew man ka bnai. Ki dang ngiah, kim kwah shuh ban ïohi. Ngi kum UDP ngim kwah shiphang shatu ban kyrshan, shiphang shatu. Ngi don tang hynñiew bad ar HSPDP khyndai ngut. Ngi don sa uwei u independent uba trei ryngkat bad ngi 10 ngut. Ngim kwah ban pynhap sorkar man ka sngi, ban thaw sorkar man ka sngi. Lada kwah ngi lah, tang ba ngi hap ai jingkyrkhu paidbah hadien 5 snem. Ngim kwah ban long ki daw. Tang ba haba ngi don ha ka sorkar, ngin raise ïa ki issue kiba dei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin sa kren jrong ha u 23 nanda la dep ka 5 snem jong ngi. Ngin sa pynshai, ngin sa ïathuh ïa phi ki paidbah. Wat ki la mih ïa ki kot pathai khubor, ki la mih ïa ki social media, ki la mih ïa ki YouTube, ki la mih ïa ki WhatsApp bad kumta ter ter, ki Facebook, ki Twitter bad kumta ter ter. Ki la mih. Ngim shongthait wat la dang ngi don ha ka sorkar. Ngim shongthait. Ngin raise ïa ki issue kiba dei na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. La ka long ha kano kano ka liang kaba ngi i ba ka don ka jingbakla. Ym dei ban ong ba tang shu shong tu shu sngap ka sngap, em. Em. Ngin trei na ka bynta ka state ka jong ngi. Bad ngin pyndep ïa ka duty jong ngi. Ngim kwah ban ïa her, ban ïa beh MLA shane shatai, ban ïa thaw sorkar man ka taïew man ka bnai kum ki por ba mynshuwa. Paidbah u la ngiah kato. U paidbah u la ngiah, um kwah shuh ban ïohi kum kato. U kwah ban ïohi ka sorkar 5 snem. Ngi pynthikna ïa kata, lada ym don eh ka daw kaba khraw kaba ktah ïa ka jaitbynriew, ngi kloi ban weng. Hynrei ngi kwah ban ïohi ba ngi ai ka jingshakri ïa ki paidbah. Nga ngeit skhem ba ki paidbah jong ka Mawphlang constituency, da kane ka mynsiem jong ka jingkhuid bad ka jingsngewsuk, ba phin ai ïa ka jingkyrshan ïa ka UDP ha kane ka kynti kaba mynta. Hooid, ka long tang 1 snem 4 bnai. Lah ban long leh aiu, mat long uwei uwei ruh ym lei lei, mat jop ba jop uwei ruh ym lei lei. Ka jingmih jong phi katne man ki meeting ba ngi leit, ka pynpaw, ka pynpaw shai kdar ba ngim dei ban bakla kum ki nong Mawphlang constituency ha kane ka kynti, wat ka dei tang 1 snem 4 bnai. Lada bakla mynta, 23 ruh nga tharai phi lah ban bakla. Na kata ka daw, mynta ka dei ka rehearsal na ka bynta ka 23. Kane ka 23, kane ka mynta ka dei ban test na ka bynta ka 23. Bad nga ïohi ba phi ki paidbah phi la kut jingmut ban ai ka jingkyrshan ïa ka UDP. Ha ka bom! Ha ka bom! Na ka liang u General Secretary ka party HSPDP, u Bah Renikton L Dkhar, uba dei ruh u Myntri ka sorkar jong ka jylla uba bat ïa ka tnat PHE, u la pynpaw ba ka rta u Bah Eugeneson Lyngdoh ka dei ka por kaba biang tam eh ba un ïadon bynta ha ka jylli saiñ pyrthei, khnang ba un dang ïoh ïa ka por kaba bun na ka bynta ban shakri ïa ki paidbah constituency. Kiba bun kita ki nia election ha kaba ki ïa kdew, kumba la pynkynmaw kine ki nongkren mynne, ïa kata ka jingbang nia, ïa kata ka jingbun nia, bad ïa kata ka jingkren beit jong i Bah Eugeneson, iba kren beit ka shi kyntien, iba dang bud ha kata ka hok ka sot jong Khasi, kiba ngeit ha ka shi kyntien ban kren beit khlem da bun nia, khlem don kata ka jingmut jingpyrkhat ban thok lane ban kren kai lane ban lamler. Hynrei kiba bun ki peit ïa kata ban ong ba ka dei ka jingtlot. Paralok ba ïeit, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi kane kawei ka jingshisha. Lada jia phi ïakynduh ïano ïano, hashwa ba phin sa ïateh ban ïatreikam, lada jia ba u bun nia palat, lada jia ba bang palat ka ktien ka thylliej, nga kwah ban ai jingmut ïa phi, bishar arsien laisien ïa uta u briew lane ïa kata ka briew hashwa ba phin ïadei kam. Namar ka jingshisha ka long ba lada la bha eh ki nia, la biang eh ka ktien ka thylliej, bun sien hi ba ka kam ka fail. Namar kata, ïa ka jingshida, ïa ka jingshida jong ki kyntien jong Bah Eugene, kum ka jaitbynriew ngi dei ban kheiñkor ïa kata ba ka hok ha ka shi kyntien, ka hok ka ïeng ha ka shi kyntien. Namar kata, ngin ym ïa khohñioh ïa kata ka jingkren jong Bah Eugene, iba kren beit ïa ka hok ha ka shi kyntien. Bad ngin ym ïa beh ïa kata ki nia ki jutang, ïa ka jingbha nia, ïa ka jingbha jutang jong kiwei pat. Ïa ka karta wat kam wat jam jong ki samla, khnang ba kin ïa ïoh kam kin ïa ïoh jam. Ym dei ban shu over age noh la ka over age khlem da pat ïoh kam. Kata ka dei ka agenda ha kaba ka UDP ka la shim khia haduh katta katta. Bad nga ngeit skhem ka sorkar kan shim khia ïa kane, ha kaba ngin sa ïakren ba dei ban pynlong kam ïa kane, dei ban pynlong aiñ ïa kane, da kaban rah biang sa 5 snem ïa ki samla ba kin ïa ïoh kam ïoh jam. Kumba long mynta, ki ïa wad kam tang hapoh 32 snem. Ki lada ym ïoh kam 32 snem, ki ong la over age, ym ïoh kam shuh. Lada lah ban leh ïa kata, sa 5 snem ei ei kin sa ïoh kam ïoh jam, bad kan long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. U kyrtong ka United Democratic Party, u Bah Eugeneson Lyngdoh, u la ai khublei kyrpang ïa baroh ki paidbah jong ka constituency ki la mih shakhmat na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa u bad khamtam ïa ki paidbah nongshong shnong ka Mawngap kaba dei ka shnong ka jong u, kiba la mih paidbah mynta ka janmiet ka 27 tarik bnai Risaw 2021 kum shi bynta ban kyrshan ïa u ha kane ka jingïaid lynti ka jong u kum u kyrtong ban mih plie ha ka jaka jong u Late S K Sun. Ïa kane u Bah Eugeneson u la pynpaw ha ka jingïalang paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan halor kane ka jingïaid lynti ka jong u ban ïakhun ïa kane ka election shiteng samoi na ka Mawphlang constituency kaba la long ha ka 27 tarik u bnai Risaw 2021 ha ka shnong Mawngap. Nga ïeng hangne ban sakhi ïa ka jingïeit bad ka jingshaniah ka jong phi ha nga. Haba nga ïohi ba phi ïa bun katne phi ïa tylli kum u khun, nga sngewshngaiñ, nga heh mynsiem haba nga ïoh ka lad ban bud dien ïa ki kam ki jong i pa. Kane kam dei ka sien kaba nyngkong nga ïeng hangne. Ka sien kaba nyngkong ka dei ha u 2018, haba nga ai ka jingkren ha ka por ba i dang canvass election i pa ïa u 2018. Bad mynta nga ïeng hangne kum u kyrtong ka UDP ba ïakhun ïa ka by-election 2021. Nga ïeng ruh kum uwei na ki samla, na ki 11 lak ki samla kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi ki samla ngi dei shi bynta na ka lai bynta u jaitbynriew jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga ïeng ruh hangne ba ngan ai mynsiem khamtam ïa ki samla kiba don ha ka sah ka phong ka jong la jong, ba phin ym sheptieng, ba phin shlur, phin mih shakhmat kum ine i bah ba la ai ka jingshap mynta. Kam dei kaba suk ban mih ha khmat u paidbah. Ka dei ka mynsiem kaba khamtam. Ba nga la ïeng kumne kum u samla uba la ïaid ha ka lynti ba ïadei bad ka jingïalehkai football. Ka dei kaei kaei kaba i pa i la ju pynkti ïa nga naduh ba nga dang long kum u heprit. Bad ka jingthrang, ka jingangnud ka jong nga lyngba ka jingpynkti i pa, nga la ïoh ban pynurlong ïa kane ka sah ka phong ka jong nga. Bad kumjuh nga ïeng hangne ba ngan ai mynsiem ïa phi ki samla, khamtam ki heprit, kiba thmu, kiba angnud ban pynurlong ïa ka sah ka phong ki jong ki. Nga kloi ban ai kti kamon, nga kloi ban ai kti kadiang, nga kloi ban btin ïa ki ruh kumjuh. Kumba la btin i pa nga, nga ruh nga kloi ban btin ïa phi. Nga ïeng hangne halor ka nongrim la jong. Ngam ïeng ban kynthoh, ban beiñ, lane ban bishar ïano ïano. Hynrei nga ïeng hangne ba ngan ai ka jingshakri kaba hok ïa phi u paidbah jong kane ka constituency. Ryngkat ka jingïatylli bad ka jingshemphang, ka jingtip, ngin wanrah ïa ka jingkylla. Nga shngaiñ haba nga ïeng hangne ka rynsan, haba nga i hadien jong nga, nga don u president, nga don i CEM, nga don ki minister kiba pher bapher bad ki MLA jong kane ka seng kiba don bad kiba ai mynsiem ïa nga man la ka sngi ha kine ki campaign kiba nga leit kylleng kylleng. Bad nga tip hadien ba nga ïoh ka jingjop ruh kin don ryngkat bad nga bad kin ai ka kti kamon kti kadiang ba ngi ruh ngin ïoh ban pynurlong ïa ki kam kiba pher bapher kiba i pa i la buh na bynta kane ka constituency jong ngi bad ki kam kiba dang sahteng. I pa i khlem ïoh ka lad ban pyndep, ban trei, ïa kata ka office ba i la thmu ban buh hangne shnong. Hangtei ngan pynurlong ïa kata. Ïa ka office ngan sa buh noh mynta temporary hangtei ha ïing, ha mot dukan hangtei ha ïing rim ka jong ngi. Kaba sngewkmen pat hadien jong u lyoh bad u slap, ngi ju ïohi ïa u sien phyllei uba mih. Ngi kum ka kur sun ngi kmen shisha ba u sien phyllei i dei ita i Bah Eugene, iba long iba khatrai jong nga bad u khun jong ka kur sun, bad ngi i shisha ba i long u sien phyllei ba la mih na ka kur jong ngi, ba la wanrah ïa ka nam ym tang ïa ka ïing ka sem jong ki Lyngdoh, hynrei la wanrah ïa ka nam ka burom kum ïa ngi ki kynja ba pynmih ïa une u symbai. Katne phi ïa long ma kane ka jaka ha ka por janmiet, hapdeng ki jingbun kam, hapdeng ki bun bah kiei kiei kiba pynwit ïa ka jingim jong ngi, hynrei dei ka mynsiem ka jingïeit jong phi ïa i Bah Eugene. Ngi kum ka kur lane ka kynja ngi sngewkmen shisha, bad haba ngi peit ïa phi ka dohnud jong ngi ka kyndeh. Namar ba phi ïeit shisha ïa u khun jong ngi u Bah Eugeneson Lyngdoh. Khublei shibun ruh ïa ka party UDP kaba la kyrshan ïa i, bad kaba ngi sngewkmen eh kum ka kur ba ngi ju ïa ong, haba ngi i Madeng mynshuwa i leit ban ïalap election, sngew kynjah. Kumba la kren da bun bah ki nongkren sngew kynjah, hynrei ha i Bah Eugeneson ki don ki riewkhraw ki riewrangbah, kiba long ki kynram ki lyndem, kiba kyrshan tyngeh i, kiba don ha syndah jong i. Ngi sngew ba ka dei ka jingkyrshan jong phi bah baroh, khamtam ïa i Bah Metbah iba ïalam ïa kane ka party ban wan ban pynshngaiñ ïa ngi, ka dei ka jingïeit ka jong phi ïa i Madeng jong ngi i Bah SK Sun bad ïa i Bah Eugeneson ba long u khun phrang sngi jong i. Ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong U Blei, namar ma ngi kiba ïeng hangne ngim ju kren da ka sur la jong, ka dei ka sur jong U Blei. Bad haba phi pynmih i Bah Eugene ruh ka long thik kumba phi pynmih i Madeng, bad ka dei ka sur jong u paidbah. Te paidbah ba ïeit, ngi kum ka kur ngi ong, lada phi pynmih to jied kein ïa i, tang kita ki jingkyrkhu jong phi ka dei lyngba ka kti ka jong phi kaba phin sa leit ban thep vote ha ka 30 tarik. Jingkylla phin sa ïohi hapoh Mukrang constituency. Ïeng ko khun samla la kylli kawei. Ryngkat ki kmie ki kpa pynpaw pyrthei. Namar kata to trei shitom ban ïa ïuh lut beit ha ka bom. Ïa phi ngim lah ban siew kylliang jingsuan i pa jong phi. Ym dei tang ha